Jang sebagai pisasian pada kesanan jong forefront media ngadi meban kiar kalmandai kene ke ground report tasi ngadon hangnya kendai lat agaba nakaliang jong kaneso North East Students Organization lalum lang ya ki seng balang ki bakan thup hapo jong kane ka nesu ban penlong ya kane jing ki patba mentasi ka set demonstration hangnya kendai lat hakmat jong ka yeng assembly kane ka set demonstration kamdai tang hangnya nang ba chlong rai lapan bet haboro ki jala jong North East ban pelong ya kan set demonstration kum gadak ban persya ban kentu ya ka sarkar pedeng bahkan le ai no namata ki ka jingwan poi ke flap jong ki bar jala ha ki jala ki baper satai lam ni Angni mentangan dan bat i chairman jong kaneso dari Pak Samuel Cerwa ramba boleh siboni ko jong pi bat kandidat pila ban pensai ke ka bapelong ipi matasi ban ya dan ya kene ka sedent demonstration akan ke bat kanatli ki jala ki be chimbanta kacing pelong ini ka sedent demonstration mentang singi kalau ba hadien ba kaneso kalai kendu bat ki seng sama puli per nagi jela borkhot jong kathan sti lami ha pangilai rai bakandon ngade sedent demonstration kalor kamat kabla slam ha kabakta ya kathan sti lami hi prokawai bakata kamat kadai kajing ru kerthap jong ki beri bonabar sini sipo ki jela jongi per te bat kajik pelong mentak si kalong ha borkhot ki nongba jong ki jela jong kathan sti lami prokawai ban pelong ya kade sedent strike ban penbor ya sarkar India berkunjuru ya ki sarkar jela per bagian cimkia ya kan amat kabalakta ya ki jek period paj haki jela per jong North East Brokawai akum ka jing jong pi ka indicating ka indication ka ba phila ban kado ba kadon ka influx kumno pi thu ya kita ka jingrung ka jing one point pila rang ya keren ya kajing rung kerthap jing beri bonabar ngi pej ya keren ya kathan sti lam ngi Brokawai ki Tripura menta ki trai muluk na kasau kulak jing ki beri badan nang te ki trai muluk ki dan setang arlak arho pralak la di wi pat ki jai beri nang te depo Bangladesh na ya keren ya ka Assam ki babun ki distrik apo Assam ki trai muluk menta kila kalai keret pat hala ka jong kajela jong ki na ya keren yang Meghalaya ka census jong kari India awar jar khadway adu mentang ki klemdan chu ka census bala le dan sarkar India riu census jong war jar khadway ka peni ba ka jingkiu ka decadal growth nande ka jingkiu jong gibriu ka spusnam apo ka jala jongi kare ka bahedu apo kari India Brokawai ka bolong nyu persen kat bagari India kat bagari India pada ka decadal growth ka dei khat new persen ka national average te kamla badong bangi kiriulum ngia kha kumba kha ki khnai rei ka dei na floating population na ka jingrum kerthap jingi beriu bonabar ba ka sapun bon beriu ka sapun pun pat kat tu hang ni hapo jala ki don em ki area ki balong specific ki ba phila I ba kala don ka jingkala demographic ka jing bon jong ki bar jala pila la ngia keren ya ka jala jongi pini ki rithor hang te po Garo Hills ki lani ki plain belt jong Garo Hills hakaba ki trai muluk lalong grid pa mi shu hiru labon stang di ki bai par ki jek menrio ngila banong bawan na po Bangladesh bar ki bapet na po Assam ki badai kharbangla ba ben Assam ki sa hang the po plain belt jong Garo Hills arangi pe hang dia po selong jungi ka stong mau ba ha po bupun ba ki wei pat ki bar jala ki basa hang tai ki bom mi thu I thau su ka jingbun ka jungki na ka wei ka por sa ka wei pat arangi pe ki bopun ki jaka apo ki jala jungi hi na hanong ba ka phinong ka penthor phinong ka laban ki bopun ba ka jingkiu jingki jingdon jingni ki brio ka mi hap su ling ba ka jing kha rei de ka jingwan khai snong ka jongki na ki bi jala Aku ngajing pet jong pi yakini senam ngajing yaki jong pi lingba ka influx kado kan no lakta kayo kami jam ya ka jingdo no yaki kendo ki siap jong ki try
kaji ki jong ki seng bahalang jong ki isu bagi ki seng bahalang kalau penting kena bangi ko jai menriu ina kalong sengai ki pateng ki banwan ki berangwan nadin jongi ki nong sengai hala ka jong ngeri bat la lagi mla ban ki ngi mla ban ya le na ko wi ka por sekoi pat kam slam ka por bangi ko jai menriu ret pai in kelas non ki ret pai hala ka jong ngeri bagi wi pat ki beriu ken la ban bat iki kendo siap ki wi pat ki beriu ken bat lut ya ka sensyar khadar ngene ko jelaju Pila dan ne ka survey la ne ka jing let pet hi dala di na ka jing la jong pi jong organization ban conduct ya ka survey ban pet ya ka jing rong klap ki mender hapo gini ki suppose na mang ne ban justify ru ya ka statement ka census tingi khamle marga sokar Indiaru hando arjar khat bai khalmle shu census henrei narenya pet pat ya ka jing don jing beri bonabar hang ni hapo ka jala jongi ila itu syai ba karang kieu na ko bai ko por soi pat kidon gi boong ba em tribal hang ni kidang don hadu 40% kiyo nei kita ka jing khain nomor ba census khalm dan shu menta nadu arjar khat bai henrei la rengi pet hang dia khandai lat tang hang dia khandai lat kan cakap ba syong mengi pi phila ni di lo jing khmat daragam dan di program ta si pej man ka si monu bun bre bun ki trai muluk na bun ki wi pat ki bre buan nabar da filong ha khai ka pateng da filong ha ka trai kam ka trai jam ki bun ki bre jing ina ki bre buan nabar Bang ba kawai ru mi bakan isu kala yakin rapor ya dan mi di program hitrai ka sarkar preng ka ngam lane phi sha ignore nei kane ka jing dawa ka jong pi ka sngo balada ka sarkar India lane ka sarkar jela ba fer jadi sarkar kiba long responsible kiba ka jingkit khli kidei ban yo sngo pat skap ikini ki belong demokratik ki belong jai ki belong peaceful namenta ka baha kamiat jeng ki trai muluk ki balada ka sarkar India kam skap mana ki sarkar jela kim skap ini ki bajai ngam tip aku ke ski ka i banja ala ki pai ba ki langya ki la thai bagi samla ki langya ki la thai ya kata ka jing le mutlop jeng sarkar India berkumjuru jeng sarkar jela kawai ru mi ba ka sarkar India ya ka ILP hame klaya kam idon mon ben ain dei ke trai ka kawai pat alternative na bentak ben yada ya ka rong kami jong ki bai pigi seng bahalang la dari ya keren yang mi halia ki seng bahalang la ya keren ba kat bang impat yo ka ILP kaji dawa ka ILP kadang ne tai kat bang pat yo ka ILP pentri kam ya ka jing balarai nadu mensyua man pentri kam ya ka MRSSI arjar kan riu kabla tho sha yang tu ba kindon gi khardop ki ban pej ya karung kami jeng ki bar jela dia ladan gini khardop kan long ka jigada ya ka jingru kertap jeng ki beri gamra bar kum bagi menta deki po ngut syabat man gasi deki spas bangun iseng balang ki haban be nang ka jela jengi ladan gini khardop kan long ka jigada sikat daya ya ka jai beri berpa jengi nang ka jingrung jeng ini bar jela amba kidan ru ki kirtek ki ba la banong mo ba ka nesu ka yale kene banong kadon kata ka anti dakar la ne ka anti kibriu na ba ka kata ka don ki kum kita ki bakran ya kata ru te ya kita ki kritik ki respon kum kibriu ki ban criticize kindon mi hi dale gono ru hari ga jingile jungi ngalong ban persya ya kibriu ki ba rungtu sini sebuah kejela jungi ini kita ki nongrung buat apa Bangladesh illegally berung sini sebuah kejela jungi but ngiru ba mendai tang mangi Prime Minister jong ri India ru atau khat santarik uang ba kini ki nongrung tu uang ki intruders kira penkala ya ke demografi jong kari India wala da ong ri India isgo ba ka North East ka di ba syak tadu nak jing penkala haki snong gitau na kini ki nongrung tu nak ten apa Bangladesh ka jing ki jong kan so kolong namta baro pratali ki North Eastern states ndai nyotli
te shubu mo rang ba lada kiwi hijala nang ne na pranot I songi kiwi wan Sanesha Meghalaya kamkwat kamsla ya kita pa pikan influx ne pi ngi hang ni hadu menta ngi la ngi le cipo nanglan ngi le national ngi ham apply ga LP ngi le cipo Manipur ngi apply ga LP marbalai bangi pa banong bangi dei na po athan stia mingi ngi cherung ya mi kat momon ngi dei ban ya teli re ga jo ko poru ngi dei ban ya burom ya ki an ki kanun ka rukom im ko rukom perkhat ko rukom ya ha ki bi pat ki benta ti kumjoru lada kadon ka lada pentri kami ga mara sesi arjar khandriu ki buan ni gi jelaru kinle kumjohi hang ne po jela jing imde nok ba ki dei na ka wai ga snong jong ane ga jela thaj ta mi ni rung mi kat momon ni tep bagi dei na po Mizoram ki din naglan te ga jo ko poru ko ba lej mi steng le ka LP ni get makiru kinum soyei ba kin bot kita ki an ki kendon ki bobo sarta tela hadu kapno pat rang ba gani ka jing ki ka jong pi namar kam dei su ka sin manikong hadu kapno kala wan ra sai ka jing kala hadu kanu lawan rai jing kala te ngim la banong rei ke ji ki jing sing halang jong ki isu hadu snam khat khandai spa nyuk khandai ringkat bar ki pajba khat khandai spa propunyo ringkat bar ga jing kersat jing ki pajba khandai po wei khandai puar teng ban hadu kan klemat ga ji gele jong ki isu ngai bala damdan kita ki jing gele na lagi dia syong hang ni mentak sengir indum yo so iru bangin ong ba ngin ya kran pangari bangajai menriu batrai kam don jing mutsu na dam don jing hi ta gi por teng I ba ga jing yo long jong ngajai menriu kolong ba ngidang long hi ki trai muluk ngidang bat ya khando ka siap rei wala kataru ngidon kampat ki an gi baskem ki ban yada ki long dien ki man dien ki pateng jong ka ba khadu ramba ke ga senjam nang ni smat hadin jong kan accident ka senjam hi galong ka syong ha ka jubab yang sarkar India par kumjur ka jubab lagi sarkar jela ba per kum kan so ngi ai kan do nak wei ka por soi pat ringkat bat ki seng samla puli be dei benta ba kan so men perkat ki pat ki senjam ngin le bang pentikana bangi kum ga jai ber pa irang long ki long trai muluk inang bat hi mangi khando ko sia Kebisibon ramba por jampi kebisibon ni ki bapet adi me ban ke karbon dai nam tau for front media